Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, ha ka 7 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2020, ka la pynher da ka dorkhas jingdawa sha u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad Kongkal Sangma, ban pyrshah ïa ka jingthung ka sorkar jylla ïa u officer IAS, u MS Rao, kum u Chief Secretary jong ka jylla, da kaba kyntait pat ïa u officer IAS u Bah Hector Marwein, uba la kham slem ha ka kam shakri kum u officer. Ha kane kajuh ka sngi ka seng hapoh ka jingïalam jong u Bah Lamphrang Sngi Kharbani, ka la aiti ruh ïa ka dorkhas jingdawa sha u Myntri ka tnat Forest and Environment, u Bah Lahkmen Rymbui, ban pyrshah ïa ka jingthung kam ïa u officer IFS, u CP Marak, kum u chairman jong ka Meghalaya State Pollution Control Board, naduh ka 1 tarik u bnai Kyllalyngkot mynta u snem 2020. U Assistant Secretary jong ka seng HANM, u Bah Louis Dohtdong, ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor, u la ong ba lada ka sorkar kam sngap ïa kane ka jingdawa, ka seng kam banse ban ïaid da kiwei pat ki lynti. Kane ka jingthung shi thung ïa kijuh shi kijuh ki briew hadien ba ki la shongthait ruh, ka long kumba kane noh ïa ka umsyep jong kito ki paradoh parasnam jong ngi, khamtam ki don jong Bah YS Shullai, mo, kiba hadien jong u CP Marak, ka la dei ka kamram jong ka government ban peit ïa kine ki katkum ka service rules, mo. Ka service rule ka hikai ka ong ba ka la batai shai ba hadien jong kito ki officer kiba la shongthait donkam ban pynrung ïa ka seniority jong ki step by step. Hynrei kaei kaba ka state government ka leh ka pyni ba ka jingthung biang jong kane ka government ïa u CP Marak ka pyni ba kum kheiñ snep, kane ka sorkar Meghalaya imat kam kheiñ snep ïa ki briew jong ngi. Na ka liang seng ka pynpaw ka jingdom halor kane ka jingleh jong state government. Namar ba shisien ba la shongthait, nga tharai ki dang bun ki officer. Ngi la peit bha ïa katu ka jingdon jong ki IFS officer jong ka state Meghalaya. Ki don Bah YS Shullai, nangta u don sa uwei ruh kiba pass na ka batch 1985. Te kine ki arngut ki la long fit na ka bynta kane ka kam. Balei ka state government ka dang recruit lane ka dang appoint biang ïa une u CP Marak? Hato ka pynpaw ba imat tang ba u dei para jait para khong jong u Chief Minister, lane tang ba u dei u briew uba ngam tip u don link na kaei ka daw? Te na ka liang ka HANM hi, ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban weng mardor ïa u CP Marak na kane ka kam kaba u bat mynta, bad ha ka jaka jong u CP Marak ka government ka dei ban thung ïa u Bah YS Shullai, namar une u IFS officer Khasi jong ngi u la long uba fit ban bat kane ka kam. Lada bakla ïa kata, na ka liang ka seng ngin ym shongthait. Ngi la dep thoh ruh, ngi la, ha ka memorandum jong ngi, ngi la mention shai kdar, kata ka long ba lada ka government kam pdiang lane kam kheiñ snep ïa kane ka jingdawa jong ngi, na ka liang jong ngi ka seng ngim banse ban shim da kiwei pat ki lad ki lynti. Te ha kajuh ka rukom ngan kren syndon ïa katu ka jingthung jong ka state government kumjuh ïa u MS Rao kum u Chief Secretary jong sorkar Meghalaya. Ka dei ka jingpynpang nud shisha ïa ka seng haba ngi pyrkhat ba ki Khasi jong ngi kiba la bit la biang kum Bah Hector Marwein, khamtam u dei ka batch u snem 1985. Nangta utu u MS Rao u dei ka batch u 1987. Kumno u ka seniority, utei uba long juniority u wan shim pynban ïa ka kam jong seniority. Kata kaba long ha ka jaka jong Bah Hector Marwein la thung ïa u MS Rao. Te kane ka pyni ba kane ka sorkar kam kheiñ snep shisha ïa ki briew jong ngi. Kane ka jingleh jong kane ka state government em ka pyni, ka pynpang shisha ïa ngi. Namar kine ki heh ki haiñ kum u Bah Hector Marwein ki dei ki doh ki snam jong ngi. Ngim lah ban pdiang, ngim lah ban shu peit ba kine ki briew jong ngi kin shu shah pynlong langkñia ïa kane ka sorkar. Kane ka dei ka jingleh jong ka sorkar ka pyni ba kim kheiñ snep ïa ka service kaba kine ki briew jong ngi ki la trei la katta phew tylli ki snem. Te lada ka sorkar ka ïai leh kumne man ka por, kane ka pynbor ïa ngi ka seng ruh ba ngim banse ngi ban shim da kiwei pat ki sienjam. Lada kane ka jingïakren jong ngi, ka jingwan buh jong ngi memorandum, ka sorkar na ka liang jong Chief Minister kim khot ïa ngi, ngi ruh ngim banse ban pyni da ki kam. Bad ha kajuh ka por nga kwah ban ar ruh kaba ïadei bad kane ka jingthung ïa u MS Rao. Ha kum kane ka por kaba ka jaitbynriew jong ngi bad ka jylla Meghalaya ka dang don hapdeng ka jingshitrhem na ka bynta ban dawa ïa ka ILP. Ngi donkam da ki briew la jong, da ki Khasi jong ngi kiban sngewthuh ïa ka dor jong ngi ruh. Ki Khasi jong ngi ki la don kum Bah Hector Marwein kiban lah ban ïakren bad ngi face to face bad ki seng bhalang bad ki riew paidbah jong ka jaitbynriew na ka bynta ban solve ïa kine ki jingeh jong ka jaitbynriew. Hynrei ka jingleh jong ka sorkar ka wanrah pynban na utei u junior u M S Rao ba dei ka batch 1907, ka pyni ba ka sorkar ka kham sngewtynnat ïa ki briew kiba nabar bad ka kwah ban ïuh ïa ki briew jong ngi ha sla ka jat jong ka. Na kata ka daw ka la pyndom shisha ïa ngi bad ngi khmih lynti ba ha kine ki sngi u Chief Minister un sa khot ïa ngi. Lada um khot ngi ruh ngin buh sa tang katto katne sngi hi, la ngin peit kine ki sngi, lada um khot na ka liang jong ngi ngi la long kiba la pynkhreh na ka bynta ban shim da kiwei pat ki lad ki lynti.